Kaliang Jonga kum Chief Executive Member ka Khasiel Autonomous District Council soban penpau lingba kani ka lat pathai Khubor bana kaliang jongka council haringkat bat ki baro ki MDC niwan lam yapi ka jing ai kublai Christmas ka basuk ka bakamen ya baro kinong shnong jong kali khasi khamtam ki rungai Kristan ya kabakin yo pan pediang yakini Christmas hauniu usnem bar kumjuru nakaliang ka council ni ai ka jingkublay snem thmai basuk bakamen bar kumju badap jingkut khu karhai ha kilong yeng kilong sem ki jongpi kumjuru abni pediang snem thmai nin yo ka jingkut khu kerpang no blay ya kaba nin yo ka jingkot jingkhya kumjuru ban biang ki kam ki jam na benta jongi lang baro nakaliang jungi sahisian ngai kublai Christmas pas nem thmai basuk bakamen ye pi baro